Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki Jingpyntip hakasong bat kara karong. Kani kalong kajing penbana nakaliang jong ka health department ka bayday bat COVID-19. Ki case ki bathamay, ki belong positive. Hadu Mynta kasni shibaji min Sngi kalong arfusan. Nakini ki arfusan khat khandai ki dei napo East Khasi Hills. But nakini khat khandai naki armed forces ki dei ar naki BSF ndreu but kiwe de pat kilong khatway. East Jingpyntip Hills idan ar West Jingpyntip Hills, South. The total active case ki bangidan Mynta baro kelumlang kilong South pa lai pulai. Hapo East Khasi Hills ngidan lai spa ndriu punriu. Nakini ki lai spa ndriu punriu ki BSF kilong ar spa ndriu khandai. Kiwei prapulai. But naki armed forces khat South. Ribhoi South Puar, West Jingpyntip Hills, Sun, East Jingpyntip Hills, Lai, West Garo Hills, Khatar, Southwest Garo Hills, Iway, South Garo Hills, R, East Garo Hills, Iway, North Garo Hills, Iway. Kibala recover, hadu Mynta kilong nyo pufra, but kibala khlat no kilong South. Ki test ki bang ilafa kilong arf khandai hajar news pa South Puar kata hadu Mynta kasni ar baje min Sngi ki balong negatif na kini kilong arf fra hajar khandai spa ndreu punyo ki test ki bang idang up Yaki report kilong aspa ndrufo. Kibriu kibarung sapo ka jalla ka jungi hadu ar baje Mynta kasni kilong ar fulai hajar laispa khandai. Ngidon khat khandai. Kes ki batma ar kide ki armed forces kini kide napo Assam Rifles BSF ngidon ndreu kini kiwei pada ki adas kilong khatway but na kini khatway ngot sao kide ki returnees ki bona Assam iwei idei bawan na po Arunachal iwei na Mizoram iwei na West Bengal but iwei idei na po Manipur. Kini ki ba na po BSF warkhat kide na po umpling but laingot pada ki badan hangnet ki badai na kiwei kini na khatway ngot kide na po negrams ar kide ki staff nurse ki batrai po negrams po ortho ward iwei badai ide I bayarap sambam kemudian diet supply iba supply diet hapo ortho ward po negrams. East Jingpyntip Hills bangile kini ki random testing hapo clear area ngilap ikini ki belong positive arno ke contact tracing kadangnya but nginang pecha katno ni kini ki high risk ki ba ngiyo ki long positive tamba namar ba kadai hapo kacakayo ti contact tracing ka bubun ha kidi wekendu breu ki labun tangma ngin pecha kalong kumno lada nginang yo bun takabot ngin haban concentrate bahasa po Jingpyntip Hills kumang concentrate po kana para West Jingpyntip Hills ngiyo sawon idei bawan pai ditani na po Assam
lain ngut pada kidai kiba ngile random sampling hapo amlaran but nak kini mengile random sampling lain ngut niyo positive dia baru kini ngilara corona care center kibade West Jingpyntip Hills ngilara corona care center Badonkam mandu apo MCH hospital nglabu MCH hospital pada East Jingpyntip Hills ngabu ki apo corona care center terat khai border te ngamla ban ong namang ngimla ban yo tang hang ne amlarem dari terat khai border te ka long ayu ka di kadauki te ngidang le nginle gini ki random sampling jongi bar khot gini ki jaka ki bang long vulnerable khamtam gani ka border jong Bangladesh te ngidang upshwa ngidang le contact tracing ngidang le sqi ki test ki te lada ngidang lap shibun teli ki case da kamot ngin haban le all out sto spol jaka hakanu no cakap bobon ngin le random test ngilapet je ketika lumpangan ro ngilaong mangin le random test but sakoi ke lumpangan ro ngiladap kan declare ke tu ke block 2 kum ke containment area kala akan mi ke notification ba ye ketika block 2 berana po lumpangan ngiyo south liki case ke tu ngila declare kum ke containment area ten ngila contain ke tu nginya petwa mo nomor kadai ka jingklan ka immunity apeng ka jongi ne kadai nagai ka daw ngami i ba kata kaspet kan long kumalong spo go hati mo ka balong ka long ka jur ba shani shangi kamjur pengile kini ki random testing lara kini saungut mentah ki don laingut ngiyo ki long positive ki wan chakma don fat test nomor kim le dari bikile ki numon ki so kim le te ka sujar khat ngiyo ya kini ki loki long positive tenri ki kim nei le kim dan semtam kim dan ki trai kam ki di jing di kim dan jing stam era tinga ban biang sai sin hang ni mo ngila ong kan husin lada bomdan kam nai ni shabar ngiyai ban biang ba ye ki protocols ki bangila dap ain po health department lightly ki bangyong ki mask hand hygiene but ka physical distancing shanu ba filek hangno ba fidan kini fidiban bot perking mantangi pet Syaki cakap bayab beriu. Ngila ong bomdai bandan bon ngot hang tu ndai ka ka report ka bangiyo mangi bon bahagi bedang let. Shanong gonong lagi semua bakani ka jingpang ka ditang sepo sir. Tika wa ka jing ka borra ay ngi ka long komni ki nong tre jong ka health department. Ya ka district administration ki badan. Ngiyo iwi positive ngile contact tracing daki phongut. Tifin wan igini ka penstam ki asha ka penstam ki angodi ki penstam lut ya berkhot tingimia ban concentrate pada ki kam ki bangila ban ya ai jingeda ai jing singan pada nak ni jingpang dekat bala ngi kerpat yang ya baro kinong chongsnom we appeal here to all the citizens of the state but wherever you don't need to go out whenever you don't need to go out please do not come out just for the heck of it me Dakajing Soto, you come out with responsibility, come out with wisdom, and follow the protocols being given by health department from time to time. This is a situation now where you cannot take for granted for anything. That now is the time to think that for all these asymptomatic cases, we take care of them at home. Ngidei ban nang ban sumar ye kini bar khoj ki bandan ji sistem ndagi balang positive haye. But kata ngila ban le da ka jingerap lang ki para marjan da ka jingerap lang snong da ka jingerap lang nakal yang government. Namar finnasham ba hangno badan ka caka ba ya bri ngisna dara. Larangin dan ka caka hangno ban pensyong iki trai dan kayeng ka batang arkam rangim dan jaka ngatrai kum ki para marjan kum ki kasnong ka thau ngila man snai darai wei baret kensyong tu tangba kawai ka mangilap hangni long ba ladang isumar po yeng if we are inside our own residence only the familiar sounds ki jingi osngo ngi osngo man kasni katu kanong ka jingirap ngi ka aimen semingi man ne ka basyong po corona care center man ne ka basyong po hospital Pimdan sistem pisang untuk tang nomor ban quarantine ban isolate. Lada fila ban isolate hayeng kamut katu ka mental stress ka mental trauma phenomena. That mental stress and mental trauma factor will not be there if you are being taken care of at home.
because the familiar sounds which you hear at home, right from the doorbell to the running feet of small children to the people going to and fro near the roadside, that will help us mentally, and it gives us the confidence. Kai ka jing shnga ni. Te kata ngi di ban perkhat thamai, kata ngi nang ya chistang barkhat, ban pesutu alor gani, ban kandai ka por ka ba we have to live with COVID. Ngi di ban imbu ni COVID. But hapor ngi imbu ni COVID, ngi di ban nang ban perkhing. Ngi di ban nang ban perkhing ya ki AKA barkhat ki bang ila ai ki jing pathat na po health department. But the most important thing now is the mentally we have to be very strong, that we destroy the virus mentally in our minds. Ngi penyap yang niu kenyang jingpang hapo ki jingmut jing perkhat ki jongi. Larang ngila ban le kumta ngila ban imbu ni virus. But larang ngila ban imbu ni virus ngila ban syem ki kum ka badai ka jingpang biong khli dan ka jingpang flu ka ba julong hi nak jingpang virus ki bang yo ni kini ki flu hi berkhat ke dino virus ta ngila ban im but uni virus but ngi ya chafrang kat kum kitu ki protocols ki mengi follow strictly but hakanu kanu ko por ndal adap kani ke individualized training nakal adon kani ke behavior change, any type of disease, any type of disaster which comes in, we can take care. Ngila ban sumar kani spang kani containment zone bat ke containment area. Kini ki jaka ki bangil ong containment area di tang tu jaka nei yang radius jadi kanu mita na kanu feet na katu jaka kadai bi tang itu jaka kumanta hapo umpling BSF campus ni ong containment area ya katu campus kami tangi itu ki badan hapo campus ya ka mau pat nu kanong kumju tangi itu jaka badai hapo mau pat ke badai jong ke campus jong ki BSF ke blok tu ke mangile mentan te hapo ayu hapo lumpangadu ke ditang itu jaka but kawai bangide ban sutu ba ladangi yo positive case nang nu habang inang syai ki brio kinia kinmi nak ta snong ban le chno kamdon kanu ka jing kamdon kanu ka restriction nak aliang ka jungi bikin mi kinia kamnum dan pada kanu ke authority ke bat ong ba phiwan nang ta phimla ban rung sisno jungi phimla ban wan rung hospital phimla ban lit ke yo hat kamdon kum kata ladang nakaliang ka jungi ngisgo ba kadon ka jingma bakalam kamot ngila ngin declare ka tu ka jaka kum ka containment zone pat ladang declare ka tu ke area kum containment zone kamot katu ka jaka bat katu kat ni kilometer na katu ka jaka radius kamot kitu bar kat kin cha lockdown te ka question ni ki bakin mi shabar kin lech ni stai kam ratio andai ni kini ki jaka ki ba ni don positive case nimpat declare kum ki containment zone kitu kila aban lech no shinur pat ki protocol gi bengai na ka health department kitu ki dei kilong kum ki an ki rule ki ba nilashna kat kum ka epidemic act ni te ka epidemic act shemi ka disaster management act nilale gitu mdan pada ki bor ki ban chna lagi jong ke protocol ki ban ong ba phila adap quarantine hang tu khat sausi phi wan chini sesno jungi phin quarantine sa operasi kamdan gata habang ila pelat ila ai ke certificate so ban buram ni kata namar lada phile persya ai katu kan warak pada ya kacing perngat apo ke epidemic act nai perkengi kani namang ngidi ban sutu ni haban immune virus te habang ila pelat iki kemot kim dan ciu ke jingma no nigrem su pelat iki nang tei ki bat ka certificate kemot ki kidem ke jingbom ni ki kila sutu ba yanu ki banong high risk kila bat iki bat manta pe ngiyo ki positive case ngiyo ya ki high risk ba kila bat maki mne bi fashion shinoro te kata kinu ki boru ki mne ban china hi lagi jong protocol kanu ko office kamla ban china la jong protocol kemot ka authority hi kari na po DHSMCH but ladang ngila adap ahi mangi ke certificate ke mangi kit klik mangi